Kumshi benta ban pensa nam bat kan ma buram ya Sngikha jong Dr. Verghese Kurien ka sarkar kala jed ya ka arpun ri tarik nai wing kum ka National Milk Day. Ya kini Sngi la Rakhe habaro ka kari India bat Khuborjylla Meghalaya la sakhi ba ka Directorate of Dairy Development la Rakhe de ka ba penlong ya ka jingelang ka bala long ha ka arpun ri tarik nai wing hajar arpusan ha Central Dairy Campus mau Jong. Hakani ke Rakhe lawan ban yashim benta de ki officer katanat ki khana school ki nongrap ki bari masi bat ki wei ya kani ka Sngi la penlong kerpang de ka jingshim benta ki khana school ha ka jing ya ko ba pher ka bala penlong de ka directorate kumshi benta ban kan mau buram ya kani ka Sngi ha kani ka Sngi la yo ban sam ya ka khusnam ya ki khana school ki bala job ha ka jing ya ko mat kumju la pen ku buram ya ki nongri masi ki bala treshitom ban kan tiu ya ka jing pen mi dot ha ka jella Bat nga ai kubleiru ya ke jing don jong phi hakani ke Sngi ke jing IT ke jing shim khia ke jing shim benta jong phi ke penpau ya ke jing job jong kani ke kam ke jing Rakhe ya kani ke program nga kwa ban pensha hang ne bai ki mat ba phila warra bat kentiu ya kani ke kam kim dei ban long tang ke bangin susngap ndrei ban pentrei kamru ya ki ngin persyang kum ke sarkar ban penurlong yeki mat ki bapila warra kawai hadian kawai pan nakaliang jong directorate ngin trei sitom ngin trei janai ban warra bon ki scheme ban ai shibon ki jingmentoy yeki nongrap jong jallahi bro kawai nakabenta jongi baro ki bidan lang hangne ngidon laka jong ke benta hagani ka kam nedo ki nongri masi ki nong sumar yeki masi ki union ki baper ki balum ki bapenket ki bashat bar ki basnai ki jingbam nagadon ki bapenya yo ya gadon ki nong de don bat khamtam yangi ki nong di ya gadon bangi don kam ka jing lang jong baro ban penkeu ya kane ka kam ni ai ru ka jing songo ya baro ki nong shembenta jong ki department ki seng baper ki badan benta ban play ki stalls ki badan hangne klem ke jing don benta jong phi kani ka Sngi kanom long ka ba ifo ipeng bat ka ba ya tanti bai dan ha kani ka Sngi hamtam ya ki khna school ki balong ke generation ka banwan na ka benta ban puteng ya kani ka kam ka bangi ki long shwa ki balak ham ha shwa ni atre ya kani ka kam abang yang hang ni ngaso banjau ki umat abang perkhat ya lagi Samla ban mudur mangala ban yo ban yang hang ni bat phi ki officers bat ki nong pet ki jongi ki ba phi jusenran barabor yang ni hakhan diat ngakum kalong kami kabari masi ngalamat si bon ki jing ndrei klan kita ki jing ngamla ban yang hakani ka Sngi ba menta hang ni hakapor mga sedang ya kamri masi kum ka kan thai buriu da ka wai ka masi haki jing gi babun hayya sam ngala yisha ya kita ngala train na dong sa dong ngapan he ya ka masi barka kam jang amanta kalak kiu ba te hoy kum kinong masi ni bon ki jing hindrai kita ki jing ki long ki challenges lani ki training yang ni kum kinong masi man ong kandiat hoy man ki kam mangi trei ni mat ki jing la ka kam kanu ka kam ro ki bon ki jing hindrai habang ide ki breu ki batrai system ni poi sa kathong man hagi ni kisnam ki baladet ngalayo iru ya ka award kum ka best farmer karena kan ketik susu yang bangun tray system susu hapadeng kajing red jong ikun ngala tray system ngala bati kapor hapadeng kajing pang jong ikipa kayeng ru ngala la ban stan la di bangun tray system nado ka ay bamasi ka kemdot ngat lang barkhot ngadjas lut kapor la di namar balay ngatray ka kamla jong ngayo ban pe ikun jong amanta kila kham kieu kuntiat namar balay ngayo ko mga tray ka kamla jong hoy kijing ki bun kijing ba masi ki kieu teng mo ki masi ki pang kungi kinong ri masi ngilamat hai kita barokot namar bangiri
ya kama musim kabam nang ban keren kabam nang ban yathu bapang bastom kabam nang ru ban ong bakatangan hendrai ngihap ban long bapikir ya kakam nado bari masi ngasufu ya lade ngala ban kop bakakam ri masi aidot kalong kaba ajing im namar balai ngai lade ngasufu ka ajing im nado bangari masi ngalalong disiplin ha kajing im ngalalong disiplin ha kurupam ban bati ya kakam ngalalong disiplin ha kaban kunai ya kapisa ndrei ladang amri masi ngatharai ngamyo hiru kamet ko bakoy bakya kumbang yan hang ni hakmat kurti minta hoy mo ha ibar ibarit nilas dang ya kakam ndrei ki officer jongi kim ju ino ya budien baik yangi mengila ban penkir susu ya kakam rimasi nang ta kendiat haba ya keren teng kum inong rimasi ngimat hakipor bakajing ba masi rukakiu nrengim dei ban isbu ya kita hakmat kita hilong baik kum kijing belian jongi bangi hap iban mat kum kinong rijingri ni kum menta keni kapor keduk kam ngakarpat ya gikon samla bangi dai ban beteng ya kani akam ngapai khapori khasi jongi habang ngiri masi ngiri bhai masi isam jongi ru kitanat bha ndrai habang ilek sabar teng kumtungi bakisam masi jongi sadakhal kisuke mo malar katerpar kadno kajingjaing ndrai ngi kinang ri masi khasi walang imla ban penhe ikakam hadu kat kita ki company bahe ru hendrai ngidai sisa kinang rimasi kibang ida pikir ya kakam nado kajing lek khut kasam masi kajing lek khut ya kadot kajing penbiang ya kurukam ai bam masi ngikum kinang rimasi ngida ai tilut bat met ban masi mar balai kumban ong no hakajing syam jonga kakam rimasi kadai kakam kabam duja mar balai kumbenin ni sedang maseng kakam ngilitir masi kumla shay la kham dot ngide kadot ngayo pisa ngimdan kam man tension ohot ngin siu da kai karam ngin yo pisa na ai ban thiet bam ndai ka masi kala ai lupa ka bam kala ai lupa ka pisa masun wara asam kasbor ngiyo bande ngiyo pisa ha ka por ba man shwa ngal de nang sedang lingkong ngalang kum dai chu ayo ngas sedang nak pakit da ka pla bangkit jimbang masi pila ban mudur hadu mentangan yang hang ni bangan keren hakmat jong pi wangalong dum ka wei ganong ri masi ka bala kham kiu hoj ala kataru teng mo kijing ni hab hi ban ya kendo ndrei ni hab ban kun salade namar kum kinong ri masi ni jenjar ngindon bisa bang ndrei masi jong ni gila dai lupa ki saving nok mentai jong ni ngindon kam ban pan pisa nano namar balai habang kendo jing masih jongi kidon ngila bande di masih senrang di masih lot masih lagi bakaman kasnem ladang inang ban tre ya kakam kumno ban pankha kumno ban penroy ya kam ri masih nangta kani ka daily development jongi hang ni kawan kolek ikidot nadu na pulau yin jongi ngimdan kam ban kuslai ban ong hoi ngiri masih mano ban ai dot mano ban ai ba masih nrei kani kadang teriak jongi kaya rap sibu ni hadu kata-kata nangka plus sakata teng mo ngi oi kabildot kala bangi kham slam hendrai kum kibang kum mangi bang terai kam sarkar menta kibang kibla ban ai lon kum to hamdan ki kinja garantor hendrai kum mangi kinang rimasi kabang kawan terwahi ni nama kala da bio i lupa kai ke jindi kai ke jing mentoy da kabangi rimasi na kata-kata wakwa ban slur hamtam ni kon samla bangide ban kelat dia kata jing kerdok kam ngidai ban sedang ban wat ki training babhe bangin dai ban don ka kam rajong kenaka kelet dai ha ka rimasi ka risiar ne ka risniang nama balai ngin penlong ni kami Meghalaya jongi kari ka bam kerdok kam ki officers na ki office babhe ki kloy ka ban yarap ladang itu jing mot hakum ki training kini kita barokhot ngidon kam bangin tenro bangin wat dak kam rajong bahaka wei kasni ngin sayo produk jong kadot na po Meghalaya kinmi kijat pakijat
Hamtam akan juk mentah kena Samla ki balanang la start sudah. Kila sa sabar no kila let pule ki wan Shillong wan seng ki kam la Jong. Si ngai kendo itai wei kong. Itai kong utau kuan Jong I balanang la start. Different schools where we held a program as a part of the National Milk Day celebration. They have shown creativity and enthusiasm in understanding the importance of milk and dairy development. To the award-winning farmers and entrepreneurs, your dedication has made a remarkable impact. You have demonstrated that dairy is not just a livelihood, but a pathway to economic empowerment, rural development, and nutritional security. Your achievements inspire many others to explore this sector with confidence and pride. We look forward to hearing your experience and success stories today, which will certainly motivate others in the community. To the young students receiving prizes and certificates, congratulations to all of you. Your participation reflects awareness and interest, and we hope you will continue to learn, innovate, and perhaps one day become future leaders in agriculture, dairy science, food technology, or entrepreneurship. Rakhe ya National Milk Day Aratar Arposan Meghalaya.